or life sparks of hope. Life sparks of hope. One paraya royu try, hallelujah. Bendani baulong play, hallelujah. Masu try la jingai mu, hallelujah. Lagi sabda yai kenun, hallelujah. Haka katang ukpa pada kon pada mensem bakoid. Amen. Kajing happy bad kajing suk nau belai ukpa bad nau try Jesus Christ kendan rengkat bad pi. Rengkat bat piru. Ko hanmen ko para hakana ka step sachisin token ngin pen pau kajing sngungu ngin pen pau kajing ro kajing ya belai try kan rat na ka benta kajing re kajing sumar kajing u yang abade pi. Dailang ba kajing don rengkat kajing u ban ngi lala aban yu I ya kane kasngi ke batmai bat kum juru ngi layo ya kajing koi kajing kia habaro kiliang ha kane kasngi lengba kajing pule ke banengkong na ke kitab jong u sekaria u belai pankan mau yang abade pi ba udon rengkat hasanda jeng abad jung pi man kasngi namar mau ulang kapedeng jong kajing em kajungi mau ulang kata kajing kut bar kajing sedang jong kajing em kajungi dari mata kedau hagane kasngi ngi haban pankan mau yulade bar ngi haban ong halade basi syau blay ulang kajing sedang jong kajing em ulang kajing kut jong kajing em ulang kata kajing sedang kajing kut kat kebangi yo ne ngi kot ha kajing em jungi kibreu bunsin mangipat ngiklet yakane kajing sisya ke bau blay udai kajing sedang kajing kut jong kajing em kajungi tehagane kasngi kohan men kopara to ken nginaiti lade ha ublay try kan rat ngikerpadi u boundary sumar yangi unnang penlaj yangi na kajing ma na kajing sneu baro kham tam hagane kasngi berkum jurah kajing em jungi kiban sawan ngin laban yo I bau blay udai jing sedang jong kajing em ujing kot jong kajing em kajungi bad ulong uta upedeng jong kajing em kajungi hakaju kapor to ken ngin pan map na blay try kan rat na benta kito kipor kibangi klet bau blay udai ukpa jungi bau blay udai kon rat jungi udai kata kajing sedang kapedeng bad kajing em kajungi ngin pan map na benta kine kipor kibang ilalandat yakini berkum juru kipor kibang lalepop kibang pensusi yu bad kibangi pet jungai na u tekum tar kajing skusi kajungi ngin paish u dakba ngi aduai lang nga pla how blay badan bor baro badia pi kohan men ko para bang lalepop shibun da kajing purkhat da kiktin da kikam da kajing leklet da gijing le palat jonga da gijing le palat jonga da gijing le palat bakrawe jonga namar kata Ngekerpat ya kemaria. ya bak
Hagane kasngi bangir ke ya kasngi buram jong u jeram bakhoj ubadai u theologian bakrau bad u jong kabalang ke jingi ubla thau shibon ki kot syapang ke jing hikai jong kabalang hadu menta meni ngi pedankam ya ki kot ki ba ula thau kham tame ya ke jing batai jing u ya ke bible bara ka wei ngi duai nak benta kito ki bru ki bajar kerteng hadin ke kerteng jong u jeram bakhoj kom jurung i duai nak benta ka ing kasam jong i dalin si khar sentiu pat lai ngot ki khon ki ti ki chungki bakin yo ya ke jingkoi ke jingkhia hakal yang kemet bat kaman sem ngi duai ru kerpang hagan kasngi nak benta ki padar MSFS bakira khe ya kasngi buram jong unong seng jongi u Father Peter Mary Marmir ngi duai nak benta u Father General Father Abraham ki counselor jung u ngi duai nak benta ki provincials barakhat ki counselor ki chongki berkum juru nak benta ki padar MSFS ki batrai ha keleng sadong ke perthei mablai try kenrat un kurku kurdo yaki un penurlong ya ke jingkwa ke jingtrang ke jungki khamtame bamaki baro kinangla ban yaine ban bud ya kanuksa ke babha jong unong seng u Father Peter Mary Marmir ban penpriang ya ke gospel koblei me ubala ai hauling do jeram bakhut ya ka jing ej ka ba em bad ka ba shida ya ka jinta bakhut ta ai ba ya ki pai jong me en psa krahai shushu da ka tin jong me ba kin shem haka ya ka thlong jong ka jing em daw trai jing yu Jesus Christ u khon jong me u ba em bad basan sha rank card bad me ha ka jing yalong ka wei jong men sim bakhut ublay junam la junam amen kajing pule na kitab use karya no ya tholupa ngala khamet ya laki khmat bat ngala yo i badha khmi udon obreu ubabat ya uksai te hakakti jong u ti ngala kali shano phile bat ula jubab yanga ban theu ya ti hakmi wangel ubayakran batnga ulawan syakman bad uwai pat uangel ulawan syakmat banyakendo ya u bad ula ong ha u mare to ong ha utai usamla ya ka Jerusalem en syong snong kum yakinong ret kibaklem kenro namar kajingbon kibreu bad kijingri haka nabangan salong yaka kakenro ding kebabaro saudong uong utrai bat ngan long kaburom hapdeng jongka torwai batorisa ku khon kan thei ka siyon nabaha khami ngawan bat ngan syong hapdeng jongpi uong utrai bat bon ki jaj ben riu kin penia so ya lade ha utrai ha kata kasni bat kin salong ki pa jonga bat ngan sa syong hapdeng jongpi kakten jong trai Isongo yau dei. Bar drus pak saupo. Drus pak saupo. Jangi
Gospel bakut kat kum u Lukas. Ka Borom hame ko try. Hakata kapor kat ba ki paj ba kidang lengo ya ki e ki ba Jisu la le. Ulaong hala ki sunran. Ai ba ki ne ki tin kin ngam ha ka jingmut jungpi. Na ba yaw blay yaw kon ubreu anxiety no hakikti jong ki breu. Henry kimpe pang ya kane kaktin but laburi yaka naki bakin om snutu yaka but kilating ban kali yau syapang kane kaktin ka gospel u try ka jingiroy me ku Chris kohen men ko para dangshen ngipuson yakaktin ka ba ngitip ha ka ba kajing mud kajing perkhat kajong ublay kaplan kajong blay kajing kwa kajing trang kajong blay kapher na kajing gibreu dangshen ni dang deposan sapang kene but aga gospel ba mata kas ngiru ngiyoi ba ki apostle kisenran jong Jisu kimpe phang ya ka e ka ba u Jisu ukren haki u Jisu la kren bad ulai thu lupa yaki sapang gajing sha shutom gajing o mamo u un sa shadi un sa it ha kikti jong kinong shun bad kinong shun jung u kin sa pen shutom yu kin sa pen yap yu kin shimno ya gajing em gajing u ya kane baro u Jisu ula kren shai ha kisenran ha ki apostol but habaro kito ki babod yo Henry maki kim semla barsnuthu ya kane yo lese ngidon ka jingkeli but ngiru ngide ban keli ha kane kasngi balei u Jisu sem penpau shai ya kane ka bau kren haki balei shisha ki apostol kisenran kim semla basnuthu ya kane ka ba u Jisu la kraneki haba manga mapingi osngeu ya kine kitin ki bau Jisu ang bau yau khonu breun sadino but anaitino hakikti jokinong shun kin sa kem yu kin sa penshutom yu kin sa panyab yu ngilas nguthu shay ya kata Henry kinegi apostol kinegi senran bat kito ki babod yo Jisu kim semla ban pe phang ya ka e ka ba Jisu la kran haki yo lese kadon ka jing hikai na ka banta ka junga ka jungpi kadon ka jing hikai den mata ka daw ba kinegi apostol gi jung Jisu kim semla bas nguthu bat u Jisu semla penpli ya kata ka jingmur ka jing perkhat ya kata ka jing nguthu jung ki ban nguthu lo de kane kadon ka jing hikai na ka banta junga ba jung pi we pai we den mata ka daw yo lese kine kendiat ki point ki ba ngakwa banra hakmat jungi mata ka step bangin pusan babalei u Jisu sem la plilut ya kata ka jingmur ka jing perkhat ya ka jing nguthu jung ki sapang kane ka ktin ka baw la kran haki ka banengkong yo lese bamangi ru ngi hakajing em kajunga kajung pi ublei ulamang ulabu ki benta hakajing em ulabu ke e ka banjia ka balajia ka bansajia hakajing em kajunga kajung pi Henry walada ngi persang ban pej walada ngi persang ban snutho ya ke e ka bajia hakajing em kajunga kajung pi teng ngimla ban snutho teng ngimla ban te balai kane konja hakajing em kajunga kajung pi ngi persang bas nguthu da ka jing nguthu breu jungi ngi persang ban pe ja ka to ka jing jia ha ka jing em ka junga ka jung phi kumu breu lada manga ma phi ngi pe ja ki to ka jing jia ha ka jing em ka junga ka jung phi kumu breu ne kum ka breu ngimla bas nguthu namar ublei udon ka benta lane ka bha ba ka to ka jing jia ha ka jing em ka junga ka jung phi Yola se ublei ubu ya ka to ka jingjia lene ka e ka bawan long ha ka jing em ka junga ka jungpi om dei na ka banta ka jing baha ka junga ka jungpi Henry dei na ka banta ka borom ka jungu dei mata ka daw bamangi ladangi kwa ban snuthu
ba kane ka jing jia ha ka jing em ka junga kalong na ka banta ka junga ha ka jing em breu ka junga dalele ngim la bas nguthu ladangi ko abas nguthu ya ka e ka bajia ha ka jing em ka junga ka jung pi ngide ban nguthu ban ngide ban don kata ka jing kloi ban pediang ka e ka bajia ha ka jing em ka junga ka dei na ka banta ka buram ka jung blai namar ha ka ju kurkom ki apostol ru ujisu ulayat hu yaki ya ka e ka banja ka jing em ka jungu ki kimla ban pediang ya kane ban jia ka jing em ka jungu namar ki pej kat kum ka jing em jung ki breu kat kum ka jing don kam jung ki kum ki breu namar ki snutho ba ma ki kum ki breu ki don kam bau jisu don rengkar bat ki kmilanti bau jisu ulong tau se ma ba krau usim uba don ka bor ban panlai lu yaki na kti jong ki ba kinong sun jung ki ba tem rau yaki den mata kadau kim la ban pediang bau jisu un sa sha kum kata ka jing sha di bat ka jing sha pensutom bar ka jing yap thadrong den mata kadau kim la bas nguthu ya gane ba le jisu kren ya gane ba le bau jisu un sha sutom kum kene ka jing sha sutom ladamaki kidan kata ka jing sutho ladau jisu sha ya kine ki jing sha di ya ne ka jing sha sutom ne kine ki jing sha ban ben bar khon dei na ka banta ka buram ka jong bele pa klempep ki labas ngutho te ha ka jing em ka junga ka jung phiru ko hanmen ko para ngide ban ngutho ka e ka bajia ha ka jing em ka junga ka e ka bajia ha ka jing em ka jung phi ha ka ying ka sem ka jungi kam dei tang na ka banta ka buram ka junga ka jung phi kam dei tang na ka banta ka jing mentoi ka junga ka jung phi henry ka don ka thong ka dei na ka banta ka buram ka jung blai ka dei na ka banta ka jong ki wei dei na mata ka dau ngi dei ban persang bas nguthu ya ka jing em ka junga ka jung phi ya ka e ka bajia ha ka jing em ka junga ka jung phi kat kum kata ka jing nguthu blai ngi dei banai ti la dei ha blai ngi dei badan kata ka jing nguthu ka jung blai ngi dei badan kata ka jing e ka jung blai ha ka jing em ka junga ka jung phi ta klempep ken ngi la ban yi ya ka e ka bajia ha ka jing em ka junga ka jung phi kalong ka babha bat ngila bas nguthu shai baka dei nak banta ka boram ka jung blai bat kum juru ublei ha ka jing em ka junga jung phi pan pau shai ya ka e ka bajia pen shai ya ka e ban sa jia ha ka jing em ka junga ka jung phi habangi pe ya la ka jong ka jing em ha to phi yu ilut ka e ka bajia ha ka jing em ka jung phi ka e ka ban sa jia ha ka jing em ka junga ka jung phi dan le ngim la ban yo i ublei ulamang ublei ulabu ya ki e ki jingjia ha ka jing em ka jungi ki e ki bansa jia ha ka jing em ka junga ka jung phi den mata kadau ka bar ka bau jisu ko ban hikay nga ba ya phi bangim dei bandan kata ka jing sngo si ne ka jing sngo diao ne ka jing khuslai ya ki e ban jia ha ka jing em ka junga ka jung phi ka ba jia manta kan jia ka ban jia la shai kan sa jia IT ya kito baro ke jingjia ha ke jing em ke jingi haublei komang yong mene nama rublei udan ke baha udan ke benta ya kito baro den mata kadau ujisu upan kan mau yang abade phi ba ngide bandon kata ka jing pediang ken ko hanmen ko para ya ke e ke ba ublei ulamang ha ke jing em ke junga ke jung phi ban ngim dei ru ban persang ban keli balei kene ko wanja balei kumne ha ka jing em ka junga kadai ka mon ka jung blai kadai ka plan ka jung blai u blai ya thu yang ai phi da ka basai ba ya ka ne en ji ha ka jing em ka jung phi man ta ka sngi ne la sai ka sngi han rei ba mangi ngin pediang ya kine baro kumbau jisu u pediang ya kito ka jing sa su tom ka jung u ya kito ka jing sa le ran ha ka jing em ka jung u ber kum juru leng ba kine ka jing ji ha ka jing em jung u ujisu ukwaban panskam ya ka jinge jong ki apostol ukren ya kine ki jing shashutom uya thulu pa ya kine ki jing shashutom ha ka jing em ga jungu omban pendu mensim ya ki apostol omban penred mensim ne ban penkusla ya kito ki bangej ya kito ki babud ya u hanrei ukwa ban panskam ya ka jinge ka jongki ha u kumjuru ka e ka bajia ha ka jing em ga junga ga jungpi ka ek ban sajia ha ka jing em ka junga ka jung phi om dei boblei ukwa ban pendu men sim yangi om dei boblei ukwa ban tlot ya kata ka jing em breu ka jing ngej ka jungi ha u hanrei ban nang panskam ya kata ka jing ngej ka junga ka jung phi to ai ba kino ki jing jia ki basnu si
ke jingjia ke bakmen ne kino ke jingjia ha ke jing em ke junga ke jung pi menta ke sngi balasai kinang panskam ya ke jinget ke jungi kane ke bau Jisu ukwaru ban hikai yang ai pi lengba kane ke gospel bamenta ke sngi berkum juru bangidon kata ka jingshania ha u Jisu bangidon kata ka jingshania ha blei habau Jisu kran sapang kane ke jingsha chitom jungu ha ki apostol ukwa bamaki kim bakinang panskam kata ka jingshania aga jungki u wala da ngamdon rengkat bat pi mentah khmat hanrei shania hanga ka jingshania jungpi ngangan pendap penbiang ya pi barakhoj kane ke ba ublei ukwa ban penkan mau yangi kane ke ba u Jisu u hikai ngaya pi bangidon kata ka jingshania ha ublei ubal ayengi kane ke jinget ublei bal ayingi kane ke jingim bat klempep unsa ayingi ki jingjia ki baper ha ke jingim Henry what happening kene ke jingjia ngidei badan kata ka jingshania ha ublei ngidei badan kata ka jing IT lade teli telan ha ublei da klempep ko hanmen ko para ngin yomat ya kita ke jing e ke jing kerku ha ke jingim ke jungi kumbaki apostol ki yomat den mata kedau ha kene ke sngi ko hanmen ko para token ngin duwai token ngin ideal ade ha kti hakjat jong ade phna jong Jisu bo Jisu un kroshan yangi u Jisu un ai boringi bangidon kata ka jings ngothu ya ki egi banja ha ga jing em ga junga ga jung phi kamdei na ga banta ka jing mantoi junga kamdei na ga banta ka jing bha ga junga hanrei na ga banta ka borom ga jung blai bat mangiru ngila bas ngothu banon penyang ya baro ga jingjia ha ga jing em ga jungi ki dei baro ki plan ge jung blei ki bau blei labu lamang ha ge jing em ge jung iwei pai wei en yoro yo Jesus Christ baro unong tau ka beneng bat ka khendeu bat hau Jesus Christ ukon bamarwe jungu utrai jungi yaw balopon namen simbakoj yaw balakhana kamaria the soti ubashala bein hapo pintus pilatus lasanar pnayu laya balatebyu laya shikbayab ha kasngi ka balay lamipan ni kabayab ulakiw shabneng usong shakamon ublay pa badan borbaro nang cha uwan pat ban bishar ki beemet kabayab ngangait haw man sem bakhoj ha kabalang katholek bakhoj ha gajing salok kirkhoj ha gajing map yakipop ha gajing mi pat kado bar ha gajing em bom jukut amen Laispa Andrew Pupra. Laispa Andrew Pupra. Jangan raya
Toduai ko para baga jingknya jenga bajong pi kan long bapediang hunak madu bleu pa badan bor baro to try pediang ge jingknya na kiti jong pi na ga banta ga jing robat ko boram kerteng jungu ka jing manto yengi bat ba jing mabong ko jungu baro ko wei to ai ko try bamangi kiba ladur yap bat posan ya kaktin jong me kat kum kanuksa jong ujeram bakhoj ngin la banwan kham kloi sajan jong me banterwa ha kaburam jong me yau jingknya jing pen em dau kris utrai jongi amen utrai dan rengkat bat pi Rengkat bat piru. to kan te wela ki danut Ikan tewi ki shau trai. to nginai utrai blai jongi Kai song hok bat kadai. da shisha ka long ba shong hok bat ka badai ka dei ti jingi bat ka jing pen em yangi haman la ka por bat ka jaka banai ngu yami ko kan rat ko pa ba khuj ko blai badan bor bat bom jikut leng bau trai jingi u Jesus Christ uba namar ka jingi snei ya ka jinglong ba pop ki breu ula pen red yala de ba en kha yu na ka thei soti da ka jing shashitam halor ga ding phna ula pen laj yangi na ka jing ya bom jikut ba da ka ba mi pat na ki bayap ul ai hangi ya ka jing em bom jikut bat namar kata rengkat bar ki angel bat ki arkangel ki kets em bat ki hima bat baro ki paj belen bat ki bor jong ka beneng ngirwai ki jing rwai ya ro ya me bat ngi pen bana klem sange Tubaku try you like ki pat nang kerja sama daga burung Hosanna Hosanna Torah you bless our throne Hosanna you bless to know and Yaro you bawa agak kerja you try Leng kerja sawada kaburam jambe Hosanna, Hosanna, Torah, you bless your throne. Hosanna, you bless to know. Dasisha malong bukhoj ko try katamay jong ka jingkhoj baro. Namar kata ngikir pati mi topan khoj pan kantang ya kine ki jingtrwa jongi. Dag bapa yaman sim jong me kum kam jer halor jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesus Christ hakapor bladino yu badala kamon snobha ula pediang ya gejing syasutam ula shim yukpu badak baingu yame ula kedia yu badal ai halagi senran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keban IT na kebanta jong pi ha kajukur kom endalalaya bam ula shimya kukuri badak baingu biang yame ulai halage senran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai bat bom jukut ya kabaen penmi na kabanta jong pi bana kabanta kibabun na kabanta kajeng mapi kipop tole ya kane ban kan mau yanga
Kajumaya jong kajinge. Atasin Wangi bam yune ukpu. Wangi dinakani kakuri. Ibenta kajing yap jong me kotrai. Kadhadu menwa. Namar kata ngi gibat penmenta ya kajing yap bat kajing me pan jungu ngi terwa hame kotrai yok po jong kajing em bat ya kukuri jong kajing pen em ngi dai ngu adam namar melenyew yangi kibabit ban yang khmat jong me bat ban sakri ya me da kebas ngeurit ngi kerpat ya me bangi kibayo benta hakamet bat kasna mokres ngi long kiba lapaniatali kawai daw men sembakoj tokan mau kotrai kabalang jong me kabala priang hasatala kaperthei bato panjanaya ka ha kajing ej rengkat bada Francis ukpa baku jengi walbad marwen u bishop jengi ka kanhon ki bishop bad baro ki lingdo tokan maulem roya ki henmen ki para shenrang bad kanthei ki balayat ya da ka bakarmen ha kajing me pat bad ya baro ki balaklat no ha kajing isnei jong me to padiang yaki sha kajing shai ka khmat jong me to isnei yangi baro ngi kerpad yame barangkat bat kamaria thesati bakhoj kakmi jong blai ujisa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bat baro krekhoj ki blapens ngobha yame pateng lapateng ngilong ke babet banyo bantalem ha kajing embom jekut bat bangini ro bat pandan borom yame daw khun jong me uji sukris Da'u lembatu badhau kalong hame blai kupa badan bor ha gijing long kawai jong man sembakoj barok kaboram mat gijing ro junam la junam amen kumbelah hukum yang ngi daw nong penem bat kumbelah kai ngi daktin blai ngi nod banong ko kpa jongi uba habneng kalong kabakoj kerteng jongme kanwan kahima jongme kalong kamon jongme ha ka khandeu kumba habneng to ai yangi mantra ka jingbam jungi kabahala kasngi batama yangi kerengkang jungi kumbang rogi ma be ke bless new yangi badwad yalam yangi sha ka jing pensoi henry to panla yangi na ka basneu to panla yangi ngi kerpat kotrai na ka jing sneu baro ha ka jing sbon jongme to a jing suk jing sanya kisngi jungi khnang ba da gajing rap gajing isnei jume ngin lai barabor nakapop bat ngin yo jing yada na gajing jenjar baro kat ba ngi deng ap khmelen ti ya gajing kermen bakhoj bat gajing wan pat jong nong panem jungi uji sukres namar kajung me kalong kahima kajung me kabor bar kaboram junam la junam kotrai Jesus Christ me belong hagi apostol jong me kajing suk ngai api kajing suk junga ngai api wat pe yaki pop jungi henry ya kajing jong kabalang jong me badha kajing sbon jong me to ai ha ka ya kajing suk bad kajing atali kawai kat kum kamon jong me mame ubi marbasan shar junam la junam amen kajing suk utrai kanan barabor rengkat bat pi rengka bat piru to ngini terwa ya kada kajing suk iwe ha iwe pat kajing suk
hak mi kun lang brod jong blei hak mi bukit no ki pop jong ka prathei sukito ya ki balakhot shaga jeng khawai jong kun lang brod ko kan rat ngam song hok baman rung apo ka yeng ka jenga han rei shuang dang naktin kaman sem jenga kan sakhia he kamat bet kasnam kris kan ribat kelamingi shaga jeng embom jukut amen. Lord Jongya Hot ko Jisu big me melong oblay jungi melong kupa jungi melong hanman opara jungi melong unong suspa jungi badan ringkat bani badan hasanda jungi man kasngi ko Jisu bije hagane klemat kabamelawan rung hapo gadanod ke jungi meladan rengkar bani akan kelemat nang ba kamet berkasnam ke jengme ipen pau ke jeng snunu ipen pau ke jeng ro ke jeng yame ko Jisu be nginai ti la de me ko Jisu akan kelemat kam tam e baro ka jeng long ke jeng ka jeng dan ke jeng em ke jeng ka jeng klain bor ke jeng ka jeng duna bor ke jeng kam tam e akan kesni ba malai hikai ngi bangilaban pediang yak ke bajia ha ke jing em ke jungi kalong kamon ke jungme kadai nak banta ke borom ke jungme nak banta ka jing priang ka gospel ke jungme hasutla ke perthei ko Jisu be je ai boring e krushan yengi niwan ra ro khma jungme ko trai nak banta ki babang ke besitam hasutla ke perthei ki badang dan apa hospital ki badang sha sumar ki balapon pai na hospital balado jing kremen na banyo ke jing koi ke jing kia kito ke bom yolat ban sumar ki duwai na ke benta jing ki wei pai wei
pamen ketai ki menai ki kejeng koi kejeng kia ke bopura ngeduai na ke benta kito ki bru ki bangop ki bakerni ha kejeng sneu baper jangkana ke pertei do penlai lu ki kotrai bakin yob yang ye kejeng em ke batmai sachisen ko jisu beje iwan raya ke yang kasem kejengi ya kabalang kejengi ya kejeng suk ke pertei baro kowe jisu be ai boringi jisu be keresan yangi beten nanti yangi ya lamengi syaklanti jong kejeng shisha kejeng me jisu sachisin ni IT lade ha kejeng sumar kejeng me ni IT lade ha kejat kading pna kejeng me isna yangi keresan yangi ai boringi ko jisu be Tong in ya duai toai ba kijin ai ba khoi chung me ko trai ya ki bangi la yo pediang da ka jingkmen ha kasni buram u jeram ba khoi kin pen khi ya ki danut jong ki rung me chung me knang ba da ka ba shashkor ya ka jing hi kai ba khoi kin dubla ban tip ya ka lanti ba ki dei ban bud but da ka ba ki bud ya ka kin yo ya ka jing em bom jukut dau kris utrai jungi Amen. utrai dan rengkat bat pi Engkau berpiru. ublai badan borbaro un kerkuya pi ukpa badakun badaman sem bakot amen Amen. tolai suk ij bat sakriyo trai da ka jing em babha jong pi ngis ngo yaw blai Arspa and Rupupra. Arspa and Rupupra. Aburam hokpa bedukun paman sim bakun kumbakalong haba menikong kumcu mental barabo jinam la jinam amen. And your try Jesus Christ jinam la jinam amen.